Hakum kini kipor baka perthai borak kawai kaya kendu ya kejing ha kejing SARS stat uknyang jingpang covid khat khandai ne coronavirus bon kibriu ki batulat lei ha kejing wajib perkhan ki shepting donru ki bakli bat perkhat baka perthai kan wai no Henry ya kejing wai ki perthai ngimla wan batai namar deitang nong bo nong thau batip ya ki eke baro mangi kum kibriu ka badan kam kolong ban bo tang kejing shania hoblei trai kanrat ban pinskam ya kejinget ban pen klan ya kerkong perkat hak bentang babha ban sumaru ya kakot kekia hak met kapan bat bangila banle kadai tang gejingya ai mensim para briu na geleng saskom kawara shufi kindiat ya gejing batai no Reverend Father Pius Chadop bat Dr. SS Nongri ubri surgeon superintendent ka civil hospital Shillong hakine ki por ki bladap bat esse ha ki por ki badang wan ro dan bon bha ki nong yalap ki bayalap phang kisngi ki bakat du shapang ga jungban ba arsin jung utrai jung Yesus Kristus bat shapang ga jungwai no ka perthai don ki nong yalap ki bala penngai ki breu ba ki dei bandi ki jaka ki puta ya ki yeng ki sam mar ba ka perthai kalawai Yesus sawan biang bat don ro ki breu na ki kato kan ki snong ba ki Leisa asya klau ban up ya kata ke jengwan jeng utrai jeng Yesus Kristus. Hatongi em hakum kine kisngi hakane kapor. Hatongi em shisha kita kisngi ki bakado. Hagajing shisha kisngi ki bakado. Kem tau tang shakabakut ki por. Henry shakine ki hajar snam ki baladap. Kajing tho bakoi ka tho shapang jengwan longdo. Jong Jisu shapang jeng wan dong briu jong shapang ka incarnation jong bakalaja haki sngi ke bakadu kat kum ka sithi shaki Hebrew kala nong banang kong kat khod iwai haduar ka tho kumne ha ki por barem baja ublai ula kren man la kateng bad haki bon rukom haki kepat temen jongi dakinong itu lupa Henry haki ne ki sngi ke bakadu kadu kadwai ula keren dau kuan la jong haga sngi Pentecost ru Petrus la yalap bagi sngi ki bakhadu ki la poi la penur longi gajing itu lupa prophet Joel kine ki breu kimbu ai kumbangi tharai menta kadang dei kendai beje man step Henry kane kadai kata ke prophet Joel la itu lupa kan saja ki sngi ki bakhadu ublai ula ong ngan the sei yo man sim junga ki breu baro ki khon jung phi ki khon shinrang kan the jung phi kin se thu lupa ki rang samla jung phi kin se yo i ki jing thu pau bat ki reu temen jung phi kin sa pho sneu ki jing pho sneu ka bangi shem ha ka kitab Joel kan nong ga baar khot ar upra hadu lai pu ar kisngi khadu lane ga jung kut jung ki por ladangi sung thu bha ka thewi ka por jong jutang batmai ka jingelum lang jong pai ublai ka balang ke bah ka perthai ki dei usombai ber ka jing sedang jong ka hima ublai la tho ha ka kotniam jong ka balang Kristen Katolik bad ha ka lumen jensium ka dulir baar jong darbar ba batikan men siam ba khoj men siam jong ublai men siam jong ka balang wiai the sei namar ka kam jing pen em jong Yesus Kristus kum ki Kristen Katolik nginget Baklampep kan sa don gajing kut jong kapor bar ka history kan sa dapura ka way kasngi Henry ngitip syai kedaru baka perthai kan wai na kabanta jongi way piway pat kade kalong ga ba kam don kam na baro bangin penkre na kabanta kan gajing wai jong ka perthai shimet shimet ya kata ka bak ka perthai kan sa wai na kabanta jong ka perthai baro ka way ngila dep keren hagi por ba dep bangin om tip la tho syai ke gospel jong Matius Markus ba Lukas bam don batip ya kata kapor ka ba ka perthai kan sawai tang tip tang upa tengin de ban kuslai rese kini ki por don ki bri ba yalap shpanga ne jing wai no jong perthai ki ba penting ki ba pen smit hoj kadon ka jing ong ba habashwa ban wai kene ka perthai kan don kata ka jing wan kajing sya pensitom ben jonggi Kristen unsadon to Krislam ler kita ki Israel kin sa ngej lo daw Jisu bat kumta ter Henry ladangi pensyong nong rem hakata ni syamba kabalang kala
kala sya pensistem nado bas dang hi nado ko por jung Jisu ha shi spa snam kar spa snam kala spa snam hado bakan lai lo ya snam lai spa khat lai ai ta kamun lada kata kari ka dak jong jing wai ka perthai kamun nado ka to ko por kala wai ka perthai ka balang kala sya pensistem kam jora kita ki por bani ka babanta ka balang kala sya pensistem ki natsi ka balang kala sya pensistem haki komunis ka balang kala sya pensistem ki ISIS Sedangi ong pada don kum kini kijing ka perthai kan sawai kamut kelade penwai ngadu gitu kipor deka balang Kristen Katolik jingi kam ju hikai ba kelas pangkane ho ngi duai berobor ba uns ukres unsawan biang hakuburam ban bisyar ki ba im bat ki bayap bat kahima jungu kanom kutshu de kita kidak kishin ba keren ha kajing tho ba khoj ki ba keren ha ka kitab jing pen pau na kidon tang bana ka banta jungi kum ki Katolik kane ka jingi kai ka syai kedar baka jing batai ka gospel ka don ar banta ka baki khot ka literal sen bar kum joro ha ka spiritual sen tingi de ban simlang gida ban sung thoi syai kedar yakini gir kom batai baro artli knang bangin yo ka jing mut ka ba shisha shphang gane ka kom batai shphang jing wai jong pathai shphang jing wan bar sien jong Jisu shphang ga bakut ki por namar nyimla pansusim literal sen ya baro khoj kalong ga ma ba bangin batai ga gospel hak ta karukom ti nginget kumbaong kumangila duai barobor baun sukris sawana bakut kapor ban bisyar ki baembat ki bayap pat kahima jungu kanom kutshu tang balano kata kapor nginam tip kini kita kishin kidon nado basdang jong ga perthai kimdei tang kibadon tang menta ka balang Kristen kam sya pensistem ben tang menta ka balang Kristen kam ye kendu iki jing e kane ka khlam ngam dei ka bajia tang menta kala ja ki bon snam ki por bala dap ki pe ki history jong perthai bon sin ka khlam kala awan tingim la ban ong makine baro ki de kidak kishin jong jing wai jong perthai jong sngiu ba khadu jong jing bishar jong turai namar makine ki la dap ja de ki bon sin te ka ba ke ei ka bangi ong menta ka long ba kijing wai jong ka perthai na ka menta jong shimet kan sapoi bat kata ka long ba kham kong san ba kham don kam bagin pen khre te na kalian kan ni jing nget ki brio mentaro ki dang ki banget so ambe nget bit kham don dong rip na kalian jong am de kum doktor kum na kalian ngasu ai iwi tips la ni di kai ba ba wat long ki banget kalau baik aja bah senior nak bangun wai perthai no nai bawan ni kunyang sli uni kunyang di umde ubada nong sibia kata bawan nomor bawan hakapor ba ngimtip ya vaksin ngimtip ini ndai dau bung hakan met jongi dan kaklan ke met jongi yak ini until now we have no medicine to treat this nak kata kadau kamet jong breu ya we fight ki baklat lan ni bapang jur ki dei baladon lupa ki pre-morbid condition no ki keadaan jimpang lupa kum diabetes cancer kidney problem liver problem ya gitu kham kata ndai ki ba klan kum nga kon phi kena samla le ki dei bantin nama the immunity is good tena kalian jong nga komo Kristen akan tui ki pastor ki dar ki no ilang nyampa atau makin pas this message ba ki kena jungi ki kimi ki pa jungi ki temen kam tam ki tiang ki pili pan pas message ba kam dei ja he ba pan kut nak ko thai ne kadai gai ki jing tunjuk ko jong blek ni ki bangin long alert bangin phai su kalau gai ke bangin ton kam ban phai su blek teng ni ko jeng ngom brio ni klet yu blek ko jong blek marka di jungi lain marka jungi di jong sungsuk tapi pej akan ni kini stage ng lockdown na almost 1 month now. Still kibon binong belang bang yo letray bang yo ndai idang yo ay ka ba ka di ki ba biang ay kata ka di jung ku yung play te na kalian jung na long bang ketu kumi bang ay ngisa dia ka jung punya jung play ndai ban long ki bang ay bipat ang kita. Thank you so much.